Sesiun pat ngapdiang sombha ban ai khublei pi baru i perlok bai je jangai ke bolong kinong support bat ngong kersan rat ba yo ne channel jongi te kini ke por bat khlem bat komentar ning kong eng sowan ong ban ai khublei senam thmai besuk bakmen ni pi baru ki perlok bai bat kinong kersan rat ba yo ne channel jongi ha kerteng ke bathiang ke em mat bden bor tam jong trai jongi Jesus Christ oi le se la kham kat tu kat ne te yo khlem sem le yo lat ban pen mi ki video hab ne channel jongi namar ki don kat tu kan ngi kam ki bang adai ban pendam bat ngalak ban ong le se kalong syak ke ba bun kam ha kejik im janga kham tam ha ki por ha ba suap kan kut ke snam ti khana ka bang kwa ban thu lang preng jok phi ka ni ka por ba khlim mat ba menta kalong sphang ka ka bla ja ya kana bon sawen hadien ma kala pedang ni Jesus Christ ha kejik im ka jongka kana bon sawen kumba kala yo ka jing hikai ka jing yalam jing mut na du ka por jong imam jun kum tarul ong bakala nang yaine bat kala nang pen scam pen jana susu ya ka jingai ka jongka hau Jesus Christ kum ta kana bon sawen kala kut jingmut halade simat marwai bakan IT no ya ka jong ka jing im hau Jesus Christ kum utrai bat unong pen im jongka simat ka jing hikai jong ka mam jon bat jong ka mam Lewis ki yaine scam hapo jongka bat baka kloi ban IT mat bat mensim hau trai Jesus ki kiten jong blai ki balayo jaka hapo kana bon sawen kum bakala long ya kemri bakala jet ya kata ka benta ka babha baka nabon kala jet ya ka ba on omrong no lanu ru naka kana bon kala kwa ban rong balang no ban pan pau sa ka prathai hanrei kamam Lewis kampat penslur ban penrong balang no kadau kalong baka dang khna bat baki tiep lupa baki kimi ki pa kin numsya ya ka dalai leru am namar bakadang long tangkum ka khna samla kamam Lewis kelapan syai bun ki ba kam dei ban kerki hendrei kan ap hadu bukan da kham samla baki bahayeng sam kim la shu ban khang ban rong balang namar baka bor kala syong hakana bon sawen kumta long baka no bon kala ngap ya jing pen i jong kamam Lewis watla kala kawa haduk ta ban rong balang no ban yo ban pembaptis bukan yo ban pedang pura Jesus Christ sa jing im ke jongka kumju ru ka mam Lewis kala pensai susu baka na bon sawen kala long lupa kum ke Kristan namar ba barok ba kala le kala im kala ya ka sakri yo blai kum ke Kristan hi kum ta kam don kam ban kerki hendrai kan yai ap yu khapor hadu bukan da biang pura kum kata kebriu ka belah he lasan hang ning yu i baka na bon sawen ha ka pau kam pat long Kristan hendrai ha ka bari ha ka bajar jar ka bom don bayu i daki khmat bakan jado hendrai haki khmat bakenja mensim kelalong kanong but jong Jesus Christ bat ba Jesus Christ lio i ka donut jongka bakala dap bat penyeso ila de bat Jesus Christ kamam Lewis kelapan syairu ya kana bon sawen ba katip syai ba kemi kan sa thau jing ya ke missionary la da ki priang balang ya ka namar bakadang khna samla hadin bakalapan syai kana bon sawen kalahun kemensim bakan dang sa kumba julong hendrai kamdei pat ban du jingkerman ne ban sngo no mensim hadin jong gini ki barok kana bon kelas notu bat bakalah pediang ye ke jing pensai barok bat bakadang yaisa kumba julong hakipor bladap bat bakanda yaisa ru kata jing im kumba julong hakipor ki bala no kana bon ha basdang kam notu lene pe phang hanrei ondala pensai bahaya ka kasas notu baya ke jing sisa bat ya ke jing bakala banja ya ke jing im jong kahi hakoi ke benta kamam Lewis kala dei ban selok bat kana bon sawen bakam pat dei ban yathu lene manum pat pen pau perthai hendrai bukan suri bat halade ya ka mensim simat hendrai namar bakamam Lewis kam sumong sephang kane kabenta kana bon pat namar bakala ngos kham halade simat kala liat lor bat kala plane kala yathu no halaki bahayeng hasam bat kham tam halaka kmi bakala kwa ban rong balang no hendrai kata ka jing phla jongka long bakala long pen ban kum bathe da ka pnyang sarak hakading bat bakading kala kelang kansan bat kelek sejrong kata kala jia hakapor bakana bon sawen ka lek kai salaying ka jing phla jongka na bon kala pen ki bitar buk kat hadu ba kala pen mi ka jing ki win ka basar khai hapo ka yeng ka sam ka jongka kene kala jia ka wei ka por bakana bon sawen kala kwa ban lek suti ban lek sa kai salaying lasam hadin bun senam hakane ka por bakana bon sawen kala lek suti salaying kalawan ra kajing keman kajing pu samki bat kajing yado yadai baro siying sistem namar ba kim ju yakundu su lakat to kat nepor bat la ke jong ki kemi ki kepal ne ki henman ki para
kana bon ru kala sngau songsit kumnore kala ya thu khana bun ki boro ki balamat bat balai kendu ha kat bakadang don hapo ka yeng mission bat kumjuru akaskur ke bamaka kapule kana bon sawen padeng ke jikman bat ke jing sngau bha bakat ki ba kala ya thu kala pen keman kala pen sngau bha bat kala penreki pen keman lang ya boro si jing sisam kana bon sawen ka jing bompoi perkhat ai ru am kala kum ya thu khana ba kala pedang yu Yesus Kristus kum unong penim jongka bat bakalawan bat bakalakwa ban long kum no kum ke Kristan bat ban rung no sakabalang henrai ke balang kampat pedang ne sya ya ka bakan rung balang no hamar kata ka minit ne kata ka por long bak kemi jongka na bon sawen kala kendit thrat kum bayo yu tdong besing kala kendit thrat bat hakaju ka por kala kiu ke jingdom jing bitar ke bom la syu ban sngap jar pedang ke jing ya rekhi ya keman pasai kawan penban kal lang thari ne ka eryong ergiet ke bala be kensan hakata ke jing bitar sela ke bala kiu kensan hadu ka senrong kli jongka bat hangta long bakala tim kala tela nomar bakala pha ka bakan lek pule bakan long ke burom ya ke yeng kesam henrei penban kala le yak ta kam po jaj po roti ka kam sang kamma ke bala penjak burom ya ke yeng kesam ka kur ka jaj bat khamtam ka long persya ya ke niam ka rukom ke kemi kala tim kala tela kala berngam kala berten bat kala ong bannya kebakan im kala bha bakan yap no bat babun kuai de ki jingkran bom la syu ban penpau kana bon bapli kabalaya thu da ka jingkeman bat da ka jing sngau i henrei kendit kensan kala yo i baka kemi jongka kala long kum kalili baka khi bat baka thlain bat baka bom kum ba bom uperthat ringkhiang ha kat hadu baka na bon sawen kala penrit ade kum ka khnai hakmat jong kamiao bat ba kata ka jing perngam jong ka kemi jongka kala long kum ba ka jing perngam uta ularan ba kan supenyap no ya ka hangto hi kena bon bapli kala khnyu boro chren yeng bom don ketin su pan batai ke ai ke banjia ya ka hakaba kum kata kapor lai thu ba kana bon kala khnyu bat keti bat kejat boro chren yeng kala ring tersain bat kamnut su ban ong ai ru am yo bakan sya penyap kala su ngap no jar bat kedur jongka kala khongpong kat hadu ba kamnut su ban nguj umbia ru kemi hadian bakal kran ni kita ketin ke ba kampat jo ngau menuru bat bakal ong biang dalele ru phambit su ban mi nalayeng nadu menta kamiet ne ban lai kiu se jing mission dalele ru am bat kumjuru kal ong bakal dei ban ya khlat du si sendon bat kita ke missionary nadu ketai kamiet susu kal ong bakal dei ban ya khlat no si sendon bat utau jisu ubah phalange ne ba phalaya thu khana bat kita ki jing ong joko kemi long ba kila dongak ya ka donut bat ka mensim jong kana bon sawen namar ba kana bon kala kham i ya ka mam liwes ban ya ka kemi bat dairu namar ba kam sngau la syu ban ya khlat yo jisu uba kala ai ka jing kular makan sakri u hadu bakut ne hadu ka jing yap jongka hapadang kita ka jing sya berngam ki ba serkhai kana bon kala phai ki khmat sepo bat ka mensim pat kala kiu sejrong sa kamera kebakan jaman sim ku jong jisu banduai jaja bat badalele ru kanum ino yu jisu bat bakan khot kerpat yu ba unyaram ya ka bakan like na ta jing sya penyap bat kumju ru bakan like no na khti jong ka kemi bat ba kan yo ban lek phai biang saying mission kemesim jong ka kala kham snut tengen khendiat bat bakala su penrit yilade khmat jong ka kemi bat IT pat yilade khmat jong jisu bu nyarap ya ka na kita ke jing bakala ya kendu andrai ke bas ngoten nat pat kalong bah pedeng kat kata kathma ke bas khai kala sim pat ya karai halade ladakan dei ban sya penyap ru kanum lan rele ru am ya ke jing jongka hau Yesus Kristus kala jet ban yap hakamat ne hakado bat ba kanum lan dalele ru Yesus makan im hakaman sim bat Yesus habeneng kemi kalong kabha bakanabon kan yap no ban ya ka ba kan im bat bakan penjak burom ya ka yeng kesem ka kur ka jaj ban ya ka snong ka thau borok away te kana bon kelas ngu yo blai ba kami kam sum lakta kti ya ka dai hakata hi ka janmiat ba ka kong tengen dekhar kala lum kerki ya ka kur ka jaj borok away makin yawan se yeng jongka ban ya kran halor ki kam penjak burom kana bon sawen ya ka kur ka jaj bat bakala phla bakala pedang ni utau jisu jong ki missionary kumta la ong ke babun ki kur ki jaj
jong ka jaj dekhar bat senrang bat kan thai klia poi lang krui ha ka ying jong ka kemi kana bon bat ka kemi jong kana bon ka kong tengan dekhar long ba klia thu ye ke barok ba kana bon klia thu bat kala phla ba kala pediang yu jisu ha ka dot nut jong ka bat ba kala thmu ban long kristan no ha ka ta ka pol ong ru ba lami ka sur kran ka bom so tanat su hunrei kila yang hi kenja kemi ne mama kila tem bat ba kila ong ba ngim dei ban ya halai ka ba ngim ya tip ai ru em ka ba kham ha ka long ba ngin kli mat khmat na kana bon sawen la ka long ka ba sisa ne em kum ba la thu da ka kong tengen dekhar bat ba la kli kana bon sawen hatu ka long ka ba sisa ba kana bon sawen kala pediang yu ta u jisu kum unong pen em joka bat ba kala thmu ban leit long kristan no kana bon sawen kala yang suki bhajai bat ba kala kren hai sur iba kada penrit bhajai bat kala ong oi kalong ka basisya kumbala phla bat la thu da imei jonga bakala da pediang yu Yesus Kristus hakadot nut jongka kum utrai bat unong penim jongka bat bahagaju ko por kala thmu ban lei long kristan no ka ba phla kalong bakana bon ka breu ka bala khnu baro sunyang baka sap ting ila kami bakala berngam bakan su penyap no yaka ban ya ka ban lei long kristan hanrei kanut pat ban phla ya kata kaju ka bala phla hala ka jong ka kami Hamar kata kapor kak dengan dekhar long bakala yang joj bat kalamut pan su patrong ne man su bom penyap no sendon ya ka henrei kirang bakur kila tem ban long jai ban num ya bam jaklut yo bakan wanra jing e penban ya ka kur ka jaj hi barok away hang ta kong tengan long bakala long kum basat sebab ya sentur jongka bat layo banyakren ya kata kam hakasur ka ba kham don akor bat hakasur ka ba jai bat kasur ki babun balang kim pediang ban su penyap no ya kana bon sawen henrei dei ban le ai persya ya kana marba kala penjak burom ya kur adien kejing keren ke baslam bahala sim ya karai jong ka kur dekhar kum ne harum ke baning kong banum sya su ya kana bon sawen ban lek phai pat saying mission ke baar ban set no ya kana bon sawen ha kamra bakanum yo lat su ban ya kendu ya missionary lane ban mi sabar kebalai ban bu da kinong ap khnang bakan nom lai ban phadri nalayeng borok ki balaya don lang hakata kejing lang kile menjur ya kata nang ta long bakan abon sawen kala suthu ba menta kalangat hakata kejing ke bakra ba kamla su ban lai na kata ka basya sat bendi henrai ka ba ka phai pat sa kejing ya dai ka ba bat la ujong unong penim kalayang skam badale le ru am kanum keranden jia kat ba jia bat long kat balong kan nam kan randen kapan skam hitriang ila desimat hau jisu bakan yaine kum bakala dap ban penlong ya ka jingete jutang ka ba im bat jisu junom layap ne la im ru kam lele kum ta kala bu jinwai bakar pang jar hakmat jong oble ba unyarap ya ka ban pelaj ya ka nai kita ki jinge baro ki bakala ya kendu balaong badai kata hi kemiat balasat slung ya ka kawai kamera bat labu da kinong ap pahara yo badon manuri mano mawan banyarap ban pelaj ya ka na kata ka jing sa sat slung kana bon sawen kam nang su ban thia kala perkhat balai bakalawan jia ya ka komne hapadang ka jing im suk im sain bat ki missionary kum ta laong ba kata ka mit kana bon sawen kala pendam ha ki jing duai baro simit klam thia wat tang sikap ru ki jing duai ka long ba oblei unpli kalat makan yo ban lai no na kata ka jing sa sat slung hapok kamera kaman sim jongka pedang kita kijing kesliang keterang dik makan yo ban lek phai biang saying mission bat bakan yo ban rung balang no kana bon balong bah klasa hang ta borok sitayo lenter kasus ngap jar bat kun hala kaman sim kumno kan le makan yo ban lai no na kata ka jing sa sat slung ka baklam nong rim kana bon long bakala suyai duai bat ap kemang ba kan yo ban mi no nakta mat bakan yo ban lek phai pat saying mission ki missionary ru kila khuslai sibut bat kila pha breu ban wan sentiat ban tip yu kala ja ya kana bon mat ba kila subu ti hai ki jing duai ha ble ba un sumar ya ka henrei laong ba ha ka wei kemiet kala yo lat ban mi no na kata ka jaka sya set bendi namar ba kinong ap kila yo thia lingai kum ta kala mi sor na kata ka jaka bat kala phat bak saying mission klam ke jing ting yo no ru bat kala poi suk saying mission haba kala poi ha kapor si teng miet haying mission kala tit jing khang ki missionary kala pli kala kendit threat kumno kana bon kala wan marway
hakapor chiteng senya bat kala pendap yaki daga jing keman kebom la syu ban batai kena bon mario poi haying mission kala yam pai donut bakala kumpla bat yathu bakala pediang yu Jesus Christ bat bakala kwa bandrong balang no andre penban kala penki bita penban yaga kemi kat hadu bakala jansya penyap sendon andre kodor barkur kamsya ban penyap bat lasu set slung yaka man penya khlat no yaka naki missionary hendrai maka pat bakamon bat bakalayo ban phadri hakapor siteng senya bakinong ap kidang yo thia hang ta long bakana bon kala phla bin pa bin yak jing e ka bakala kendu bat bakala aingu yo blai bakala yo lat ban phadri kala ong ba dalele ru kanom lek phai su salayeng lada yem ne lada ya bro kanyesa hakayeng mission adin jok ne gajing jia kila pelong ya gajing duai aingu yo blai ba ulari la pen im ya kana bon sawen kila duai ru ba ulai unri undon ringkat lem bat ka nabon hakipor kiban dangwan bakan like na siba bun kijing e kiba ya kendu kijing im kujongka tinom ta ni kapor ngan penkut no swang ne la da pisong tenat ya nga bangadang beteng ya kane khana sapang kana bon sawan sobhasa bu I comment jong pi hapo I comment section tandu minde siampat hakawai kapor kublai sibun pi bara